kubor baman kesngi awalam shipi da undang yalam news. Đây bên phần benai cái yêu được cùng cái yêu bakar pang join kasi ka seng kun New Trap National Awakening Movement khnam lengba usamla Eric Swear u president jong ka youth wing kat kum ka khruwa lapan pau om tang ban sange yek ka ba ai trading lesson hanrai ban om pen thamai shu yeka ulong ro baka seng khnam kam shem day tang menta baka me dawa yekani kamat halal ka jinyo trading lesson ka bom Eden limit jong ki barjala napo jong ka district council but kablong persya ro ye ka hok kitrai muluk hanrai nakapo shkapor ka seng ka jumi bandawa na ka district council ba om tang ban sange ka ba ai trading lesson shu hakwe bat kini ki jaka kum hashalong sning nongpo khanapara barkiwe ki jaka hanrai but om penthamai shu iro ye ki trading lesson kebla don lupa ulong baka jing dawa jong ka seng na ke HDC yadu kisnam baladap hadu menta kadai bet ban pendu pendam sisndon ye ki trading lesson jongki balada ki apply ro dei ban reject bet kabala penlong ye ka seng ban me bandawa kumne kadai namar kajing jele e ki barjala hakani kari khasi jongi kabala ima shisha om tang bakakta ye kamai kaji jongi utrai muluk hanrei kiladap kini lut ye kam khayi nadu bahe hadu baret bat hapdeng kataru ngirang don kajing ting bayo kari khasi jongi kansalong kum kajla Tripura bat kabakitrai chnong ken kala red pa shushu ulong ro baki barjala enda kilhe pa kin sasdang ban ibor namar wat mentar ro bagi dang duna pat ha kikatto kane kijaka kirasdang mat ibor hadu katta bat lada poi bakin yebun pat klempep kin sadawa ka hok jongki bat kajala meklia kan sajia kum bakalong hamani kumta kum kaseng kabran jingit kle bat kabayang bet tek nakabanta kajat mirkhasi kabakan thup nadu ukhanriam upnar ubhoi uwar bat kabakhuslai menta nakabanta kipateng banwan niladap kentu dakabating e ke HDC bakadai ban pentrai kamno ya ka an kabaldon lupa kabangitep kum ka trading by non tribal regulation a khat khanais pa san pusau barngitep shai ro bakani ka an kamdei rek ka an kaban pen kha pisa yano ne ka district council re kadai ka an bani da karpang yangi kum kajat ret pa naging shakne ya kam khai pateng hawa jala chuwa ban kot ro ulong lada kita MDC ki badan menta hak executive committee jong khasi autonomous district council ki klai ban shemkhia ban rai ban long kaste yadai kajat benreu te kilade ban state no shua bakut kanika samoy bada ko pun banano wood ye kayodo bat kumjo ro yekiwe ki yew ba pawnam hapo kari khasi kum ki special trading zone for khasi people but hakini ki yew la tang ki khun kasi ban shang khai kabakan thop yu khunriam upnar ubhoi uwar om ki bajala nginget bal lada ngil kila kumta kumbangi dawa kan sapen red mensem shisha ya ki bajala batsuki kin saja hi nakani kari kasi jungi namar kimyo shu ka trading lesson ban khai lailu khado ulapen kot balada kemnot haden election MDC kum kaseng ngin sak mi mengi haringkat lang upardo prasnam ban penduk pendam sisndon ye trading lesson jongki barjala nambar kane kamat kabangi dawa kamdei ka political agenda jongi shimet kum commitment tang ban job election MDC hanrai kadei kabakta ikahok long try jongi ki khasi bat kajet benre he brokwe penkot ka khruwa lengba u Eric Swear Banyo iki kubor baman kesngi sumha ban subscribe ka channel undang yalam news. Kumle shibu